India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. One, two, three. Ngi kwah ban pynshai ba ngi dang, naduh ba ngi sdang ïa ka jingïakhih jong ngi naduh mynnin ka jing sit-in demonstration kaba mynnin ka sngi. I Sir Vijay Kumar jong i Commissioner Secretary jong ngi, i la wan mynnin ka janmiet, i la wan ban ïakren bad ngi, bad i ong ngin sa rah ktien sha i CM. Bad mynta ha ka por 5:20 mynta, 5:20 minit mynta hi ngi dang shu ïoh ka phone call na i Sir Vijay Kumar. Ba i khot ïa ngi ki members, EC members, ba ngin leit ban ïakynduh ïa i CM mynta ka janmiet. Ka thiah ka dem na ka bam ka dih ka leh kumno? Ka thiah ka dem ngi shu arrange hi, ngi shu leh hi katba ïa lah ei. Te ka bam ka dih te ngi ïa bam hi, la la ki, ngi ïa pyn arrange hi la la ka jong shimet shimet. La ïathuh mynta ba u la khot ïakren ïa phi dei. Te kaei ka jingkyrmen jong phi ha phi mynta? Ban leit ïakynduh. Ka jingkyrmen ngi hope ba kin pdiang ïa ki jingdawa jong ngi. Tang ba ïa kata kaba ngin kren mynta ngim pat lah ban batai shai, to ai ba ngin da leit shuwa ngin sngap ei kaba ki ong. Ka don ka khubor kaba ki ong ba ka sorkar ka la kular ban ai 50%, ka pynshisha ka dei, dei? Em, em, ka sorkar hi ka dang ai ïa ngi ka order kaba 25%, which ngi la reply ïa kata ba ngim lah ban shim.